hapdeng ka jingsawa bad jingpyrta kaba jur ha ki bynta bapher bapher jong ka ri, halor ka jingshah kem jong ki arngut ki sister na Kerala ha Chhattisgarh, ki tyllong khubor ki la pynkynmaw biang ïa ka jingjia kaba la dep, kaba long ruh ka jingjia kaba ïasyriem thik kum ka dei ka jingjia kaba dang shu dep jia shen mynta, ha kaba arngut kiwei pat ki sister kiba la shah kem ha ki pulit rel jong ka Kerala ha ki saw snem mynshuwa halor ka jingkynnoh khaïi briew bad ka jingpynkylla nem jubor ïa ki. Hynrei ki la pyllait noh namar kam shym la lap ïa ki sakhi sabut halor ka jingkynnoh ïa ki. Ki tyllong khubor ki la ïathuh ba ki arngut ki sister kiba la shah kem ha ki saw snem mynshuwa, ha kaba kine ki arngut ki sister ki la shah kem ha ka por ba ki wan sha station rel ha Thrissur ban pdiang ïa kitei ki laingut ki khynnah kynthei kiba la wan kit na Jharkhand da ka Dhanbad Alappuzha Express ha ka 21 tarik u bnai September jong u snem 2021. Kine ki dei kiba la wan ban ïoh kam ha katei ka convent kaba kitei ki sister ki trei. Arngut ki bahaïing hasem jong kitei ki khynnah kynthei bad kumjuh ruh kawei pat ka longkmie na Jharkhand ki la leit lang bad ki, bad baroh laingut ruh ki la shah pynngat ha katei ka mukotduma kaba la register katkum ka kaiphod jong u dkhot jong ka kynhun ai jingïarap ïa ka khynnah jong ka lynti rel Thrissur. Kitei ki arngut ki sister kiba la shah kynnoh ki dei ka Sister Jolly Jose Kundukulangara ba la ju khot syn ka Sister Jitha, 59 snem ka rta, na Saint Joseph Convent, Ambakat, bad ka Sister Tessy PL kaba ju khot syn da ka Sister Teslin, 57 snem ka rta, na Fatima Convent, Pumala. Baroh arngut ki dei ha Thrissur. Ki laingut kiba la shah kynnoh ki dei u Amalesh Arun, 29 snem ka rta, u Niraj Arun, 28 snem ka rta, bad ka Shanti Kumari, 25 snem ka rta. Baroh ki dei na Jharkhand. Baroh ki la trei kham mynshuwa ha Kerala. Ki tyllong khubor ki la ïathuh ba ki sister ki la wanrah ïa kitei ki khynnah kynthei ban trei kum ki nongïarap ha ïing convent. Ki sister bad kumjuh ruh ka Shanti ka la ïoh jamin lypa na ki ïing bishar bad la pyllait noh ïa ki na station hadien ba la buh jingthoh ïa ka jingshah kem, katba ïa kiwei pat, kata ïa arngut, la set phatok katto katne sngi. Ïa kine ki khynnah kynthei la phah sha ka Snehitha Health Desk bad hadien la phah biang sha la ki jong ki ïing ki sem. U nongbishar ba nyngkong jong ka Thrissur, u K Kamanis, u la pyllait noh ïa baroh ki briew kiba shah kynnoh namar ba ka jingpynngat kam shym la jop satia ban pynshisha ïa ka mukotduma ba shisha pyrshah ïa ki. Halor ka jingkynnoh ba ki long ki nongkhaïi briew bad ka jingpynborniam, kam don satia kano kano ka jingthoh kaba pynshisha ba la pynkit ïa ki khynnah kynthei da kaba pyndonkam da ka bor bad ka jingbyrngem. Ym don kano kano ka jingjia jong ka jingrah bor, ka jingleh thok bad ka jingleh da ka bor. Ka jingkynnoh kam shym la lap ïa ka sakhi ka sabut, khamtam kam shym la lap ïa ka jingring mraw ïa kine ki khynnah kynthei, la ong u nongbishar ha ka hukum jong u. Kumta kane ka jingjia jong u snem 2021 ka ïasyriem thik bad ka jingjia jong mynta u snem 2025, ha kaba ka jingkynnoh jong ki kam shym la don ka sakhi ka sabut kaba long tang ka jingleh beiñ ïa ki jaitbynriew Khristan. Bad ngi ngeit skhem ba lyngba ki jingduwai jong ki riewngeit Khristan, U Trai Jisu un sa leh ïa ka kam ba kaba khraw na ka bynta ban pyllait ïa kine ki sister kiba shah set along.